Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Pa iem Ainam manix iem. Laong baka office kam kwa baki ba Shong dia madan hakandailan kinwan ban Shongdie Jingdie no shapo Ïewduh. Ulaong babun sian haba nakaliang ka office ka Hima meliam kala kerpat di kinong Shong yo ban penithu na register yaladi namar kimtip kat nungut kidan kiba Shong yo hendai ka basngosi kalong baki ya persat. Ulang bahadu menta kiba register yaladi kidan tang kumba saus pak laingut bat kini kin sayo ka jingarap daga song pisa kiba shipau hajar tingka. Kumta ula kerpat kiba Shong yo hapo Ïewduh bakin sngoba ban penithu yaladi kenang bak office kantip bakat nungut kidan kiba Shong yo. Jinglam jongi penrat ki sangma ibala la ban penwandur ya ka Ïewduh de ka por ka jongi ki chief minister ki bala lek la bun ki balek bawan henre ki la syukun na tang ka jingkren henre na kaliang ka jongi la pen pau yong ba dap nu kum nu ila ban penwandur no ya kan ni ka Ïewduh ka balong ka yo apa he hang ni po tam hang ni po ri India ka jongi badru ka jingai kuble ka lek chapisia ki ba ye Shong yo klam ma phi ka yo ka nomlong ka ba ipu ipien ndre shwa bangin ni jam sini sakmat tam e ya phi gi nong Shong yo bun sien haba ni na kaliang ko office ka jongi yong ye phi ban register namar wa ngingen tip bak hidon ka nungut ki nong Shong yo ba Shong madan po Ïewduh ndre tangi penmi ya kata ka notification ru yang persya diwan girau so office ke jongi ndre kani kade ke jingpha ka nakabenta jong phi ndre namar ba bele ni nakaliang ko office jongi kwa bantip adu ka nungut ngim kwa ba hadien bagila adep sim karteng kumakalong menta ya kani ka first phase kidon kumba saus pa laingut apa itnat ke balong ba napadeng gini babun kide kilong kumi tingam kwa ba kiba Shong ma police bazar kan poish ni ban yo ban khni ka jaka jong khingam kwa kata bale ngau ni officer in charge jong ye po Ïewduh ba sim kerteng shwa tang ye kiba Shong shwa Ïewduh pat hadien kata ye kitu kiba register bat ke Hima kani borok kade ka jingye trelang ka jongi pat ka sarkar jela lam dade ka ba don ka jingye trelang pinnom yo ban dan bentala makani ka program kakaba nakaliang jongi chief minister nakaliang ka urban livelihood grant in sa ay ka jingyarap kabak karpang yapi iba Shong yo ngani po Ïewduh di sakawe kade ka jingyo ijengay kaba yu ijengay namar babale nakaliang jong ka sarkaru kikwahi ba bayo ban long ka bakuit ka basuba badru ka ban bensuk yapi kinong Shong yo hadien habut namar babale kakamai gaji kamtam yapi gi bala im hayo daki pho snam kamde ka basuk bapinya Shong yo ba chwe kani barok kade ka jingye trelang hi ka jongi ka jongpi barok we barok hi di sakawe ngasyukwa ban penpau lang hang ni ma ba menta ka sngi kade ka sngi kha jongi ba sanbor sulai di subha ailang ka jing hapti namar ba ai ba mi iru kani kade ka sngi ka ba mi in sa jing kan mau lang ba phi ki nong Shong yo mai in yo ai ka met ka phat ka ba shat ba khlai